sien pat hadien ka jingpyrshang ba kham jla jong Bah H.G. Wells, senior columnist, ban wad sa kawei pat ka tiar tem tynrai ba la tip kum ka Maringot Sur Ïam Briew, ryngkat bad u reporter jong u Mawphor Minsi Sajan, 17 tarik u Jymmang 2025, ki la hiar sha ka shnong Pahambirthem, Raid Nonglyngdoh, ka shnong kaba don sha mihngi bad kaba jngai kumba 6 kilometer na Nongpoh lyngba ka shnong Nongkhrah. Ka shnong kaba pawnam bha ban pynmih ïa u sohtrun pineapple ba bang tam ha India. Ka la ïoh ban ïakynduh sa uwei pat u kaitor bad u barikor ba pawnam ka Ri Bhoi District, bad uta u dei u Bah Rani Maring. Ha katei ka jingïakynduh, u Bah Rani u la sei ban pyni ki sap ki phong ba u don. Kata u la sei naduh ka bom, ka ksing, ka mieng, tangmuri siej, ka talwak, ka duitara, ka sitar, ka tangmuri, ka pyrla sawlyer, ka maringot, u snat jar khar, ka trap, ki shang ki kriah bad ki khoh khra jong ki longshuwa nalor kiwei pat. U Bah Rani u ïathuh ba naduh ba u sdang khynnah samla kumto, u la shu peit lypa ïa ki tiar tem u barim ba jah. Kumta, u la pyrshang ban shna hi da kaba u ksam ïa ka diengphniang ban pynwandur ïa ka duitara, ka sitar bad ka maringot, hynrei kam dei ka jinghikai ba hiar pateng. Utei u rangbah u ïathuh ba donkam ka jingïaishah bad ka jingminot ban shna ïa kitei ki jingtem. Namar u ong, tang ka bom kaba shipruh ka kynïan ruh, ka shim por haduh 10 sngi ei ban pyndep namar ba hap ban puh thliew bin pa bin tang da u narpuh bad ki paintali rit bad kumjuh ruh ïa kiwei pat ki tiar tem. Nangta, ban shna ïa ka talwak kaba long kum ka dur ka sharti ba don tang ar tylli ki thliew na khlieh bad na kjat. Hap ban leit wad na ki jaka pynnoh synrang jong ka um, sa ïoh ïa u siej ba jlan pung. Namar tang ha kum kita ki jaka phin ïoh ïa ka talwak ba pynmih sur babang. Ka talwak ka dei ka tyndong siej rit ba put tang ha ki por syrti lum bad sha ki jaka rep kba. Nangta u Bah Rani u ïathuh ba ka mieng pat ki shait pyndonkam da ki samla kynthei bad shynrang ha ka por ba ki sdang ban ïalup samla. Haba u samla shynrang u leit sha ïing ka samla mynmiet na jan kamra thiah jong ka, u bsut u siej rit sha kamra thiah jong ka, bad ma ka pat ka put ïa ka mieng da kaba kylli artat. U jied uta ba la, dei ba nga, ong u shynrang. Jiem kam me ha nga, mon nga ha pha se, jubab u samla shynrang. Nangta, kum kawei ka bynta ba u Bah Rani u pynsah kynmaw ka long ba u la pynbeit lypa ïa uwei u nongïam briew katba u dang tem ïa ka maringot. Dei namar kata ka daw ki khot ïa ka, ka maringot sur ïam briew. Bad ki briew kiba nang ban tem ban ïam, dei tang kiba la sdang ban noh tymmen arsut namar ki nang ban padia ban ñiewtang ïa ka khana jong u ne ka nongïam. Dei na kata ka daw ki shna ïa ka dur jong ka maringot ruh ha ka dur jong ka briew ba la sdang kdor u budlum. Kaba kham lyngngoh shuh shuh, u Bah Rani u ïathuh ba lada don ki riew rangbah ne longkmie ba khlad hapoh ka shnong ka raid, ka maringot ka pah hi ha ka jaka ba wah ne buh ïa ka. Haduh kata ka jingmaïan ba don ha lyndet. Nalor kitei, u Bah Rani u ïathuh khana ruh ba ïa kata ka ramjah, kumno u briew u kylla khla ha them Ri Bhoi. Nalor kitei ki sap ki phong ba u don, u Bah Rani Maring u dei ruh u tymmen basan jong ka Balang Presbyterian Pahambirthem, uba la kynjoh sha ka 25 snem ka jingshakri. Te khlem da pynslem shuh, ale paralok ngin sngap aïu ba utei u rangbah u don ban pyni ha ngi. Ale. Shisien pat, ki paralok kiba ïeit, ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa ki YouTube, nangta ïa ki jingjia kiba pher bapher na ka YouTube ka jong u Mawphor. Ngi don hangne sa shisien pat ha kane ka shnong Pahambirthem, na ka bynta ka shnong kaba jngai kumba 7 kilometer ei ei na Ïew Nongpoh ha kane ka jaka. Te ngi wan hangne ryngkat bad reporter jong Mawphor na ka bynta ban leit wad ban leit kren sa ïa uwei pat u rangbah, u kaitor bad u barikor uba tbit jong kane ka thaiñ ha kane ka shnong. Khnang ba ngi ngin lah ban sam shuh shuh sha phi ïa ka sap ka phong kaba nang riewspah ha kane ka thaiñ Ri Bhoi baroh kawei. Te khlem da pynslem shuh ha kane ka jaka, ngi don hangne ha ka shnong Pahambir na ka bynta ban ai ïa phi ïa kane ka khubor kaba dei ha kane ka liang. Te ale ngin ïa leit ban ïakynduh ïa une u rangbah sa shisien pat khnang ban ai ïa phi ïa ka jingshisha shaphang ka ri bad ka jaitbynriew. Ale. Nga dei ma nga i Bah H T Wellston, uwei na ki columnist. Nangta ngi wan hangne ban tih bniah ban wad ïa ka tynrai jong ka spah jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, kaba dang rben bha ha kane ka them Ri Bhoi. Te ngi la leh kumto ki program kawei hadien kawei ban ïakynduh ïa ki kaitor, ïa ki kynhun kiba pher ba pher. Te hangne pat ngi kwah ban ïakynduh sa uwei pat u riewkhraw jong kane ka them Ri Bhoi. Bad kumta hi khlem da pynslem, ale ngin ïakynduh syndon ïa ine i rangbah. Khublei, khublei Bah. Ïa sngewkmen shibun eh ban ïakynduh ïa phi ha kane ka step. Te ngi wan hangne na ka bynta ban ïoh ka jingtip kaba thikna, kaba bniah shaphang ki kam kiba phi trei, nangta ki jingrwai kiba phi shait don na ka bynta ban ai ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te shuwa ba ngin leh ïa kata, phi sngewbha ban ïathuh ïa ngi ïa ka kyrteng ka jong phi, khnang ba ki nongpeit ïa kane ka khubor kin tip bad ithuh ïa phi. Sngewbha ban ithuh ïa lade. Kyrteng jong nga dei Bah Rani Maring. Rani Maring. Rani Maring. Te nga shong nga sah ha kane ka shnong Pambir. Ha. Kaba hap ha ka Raid Nonglyngdoh. Raid Nonglyngdoh. Raid Nonglyngdoh. Katno snem ïa ka rta? Ka rta ka jong nga la don 60 snem. 60. Ta, ta. Te nangta ki khun, te katno? Ki khun jong nga ki don phra ngut. Kumta, ta. Hynriew shynrang, ar kynthei. Ar kynthei. Ta. Ta sngewkmen ki la ïaroi parum pareh kumta ki khun ki kti. Te nangta ki khun jong phi ki dei jait aiu? Jait Makri. Jait Makri. Phi dei jait Maring. Jait Maring. Ki khun ki dei jait Makri mo. Te to khnang ba kan ym slem ka por ïa ngi, te phi long ban pynithuh ïa ngi ïa kita ki tiar tem tiar pud ki jong phi. Long. Ale. O pa nga, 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 e pa. Nang ma ngin te pa wan la nga ha jingte nang kham ba me du pa nga, o pa nga, o pa. O pa. O pa la tu i te kum ni do le poi le kot u ka. O pa nga, o pa nga, o pa. To kot no se pa wan ya ki ren no ha ka khun khat du me ka khun sinai me pa. Ado pa nga o pa ba i i o pa ba thon i ba sumal ba pen ba bam ha ka di i pa. Na du ba la khat ba me te pa ha no ko yo nga ka bam ka di ko pa. Oma. Te kumto kumba la pynithuh ine i bah ïa lade, i dei i Bah Rani Maring, u dei uwei na ki kaitor bad u barikor jong kane ka them Ri Bhoi uba pawnam, uba ki kam ki jong i, ki mati ki jong i ka long kaba eh bha ïa ki longdien ba kin bud lymda ki minot bha ban ïakynduh ban ïasyllok lang bad i. Te ngi sngewkmen shibun ha kane ka por, Bah Rani, ba ngi ïa i ïa phi hangne kine ki tiar guitar kiba phi la sei katne. Sngewbha pynïathuh lem, pynïathuh lem ïa ngi kiei ki kyrteng jong kine ki jait tiar ba phi la sei ha khmat jong ngi. Sngewbha ïathuh lem iwei pa iwei. Kaba nyngkong ngi hap ban leh shuwa na bynta kane kaba wan nyngkong hi na bynta ka trai ka jong ngi hapoh kane ka 12 Lyngdoh, Nonglyngdoh, ka dei ka bom. Bom. Ïa kane i khot ka bom. Ïa kane i khot ka bom, kaba la shait pyndonkam ha ka niam ka rukom. Sa hiar sa thoh. Te kaba ar pat kane ka ksing. Kane i khot ka ksing, ka ksing bad ka bom ki kem lang. Te kaba lai wan sa kane ka tangmuri. Tangmuri. Kane i khot ka tangmuri. Te ha ka tangmuri don ar tylli bynta, kane kaba ngi la put ha ka kam. Te kaba ngi hikai pat ha khlaw ha tap. Kaba ngi lah ban khut tang ine i siej i barit. Tang da ine i dei jinghikai kumno yn tem, kumno yn bteng sim. Te kumno ruh ka sur ngi la ïoh, ynda ngi la ïoh ngi la nud ban shim ïa kane ka heh. Te ngi la nang te kine lai tylli ha ka juh ka rukom ki ïa tem lang. Te wan sa kiwei kiwei ki jingtem. Kiwei kiwei ki jingtem kane ngi khot ka ming. Kane shait put ki kynthei lane shynrang ruh u put, kane ka dei ka ming. Mynta ka wan sa katu ka tluak, kata ka tluak. Ka wan sa ka tluak kaba don tang ar tylli ki thliew. Te kata ruh ka dei ka tiar jong ngi, mynta ka wan sa ka shawing. Ka ktien Khasi ki ong ka sharati, hynrei ngi khot ka shawing. Te kata ruh ki pyndonkam ïa ka niam. Haba ki ring ïa une u mawrynjang, u maw, ynda la buh ïa utu u mawshyieng. Te ki tan ïa utu u mawrynjang, ki put da kata ka sharati, ka shawing. Te ka bud sa kane ka maryngot marynthing. Ka maryngot marynthing pat ka ïapher na kine ki jingtem baroh, kine ki leit sha ka jingsngewbha bad sha ka niam ka rukom. Te kane ka maryngot ka leit, kane ka maryngot ka leit sha ka, kato ka dei ka maryngot. Ka maryngot. Kane sha ka jingtem sngewsih ka myllung, jingtem myllung. La tem ïa ka por shiteng synñia, por ba ïap briew, kynthei ne shynrang, kmie ne kpa. Te la pan ïadei bad ka rukom ïam bad kato ka sur. Te la khot ïa ka ka jingtem ba ïap. Ka jingtem ba ïap, ka jingtem sngewsih, ka jingtem myllung. Te ka ïapher na kine ki jingtem baroh. Te la shna ruh ba la nud ban ïam, ba la nang ban ñiewtang lane ban ïathuh ïa kiei kiei baroh, la shna ha u briew ba la kdor u syngkai lane ka kynthei ba la kdor syngkai. La pan wan dur ïa ka, te dei namar kata ka kdor noh kumne. Ka mut phi ïoh ïa ka ne ka dur jong kane ka maryngot na ki, na ki riew hyndai. Na ki riew hyndai. Ta kiba la noh ka rta. Kiba la noh ka rta, kiba ïam. Dei ka jingïam hi lane ka jingñiewtang na bynta ka jingim jong uno uno u briew, dei tang ka long kmie ne u long kpa ba la lah ban kynmaw ïa ka jingtrei ka jong u lane ka jingpsa ka jong u, ka jingim ka jong u. Te u riew khynnah uba nang beit u syngkai te ka mut um pat lah ban tip ïa ka jingim, jingshisha jong utu ba ïap kein. Te da ka jingñiewtang kaba la tip, ba la tymmen ïa ka jingim jong utu ba ïap. Te ki la ïa sngewthuh lut bad ki la ïa sngewmyllung kein namar ka jingim. Te ba ïam kata la dei ban long u riew tymmen lane ka riew tymmen kaba la nud ban ïathuh khana lane kaba la nud ban sper lyndet ïa ka jingim jong utu ba ïam. Kane ka dei ka maryngot sur ïam briew kaba i la dep batai Bah Maring mynta. Te ngi kwah kein ban tip na i naduh katno snem ba i la sdang ban shna ïa kane ban long kum ka jingsah jingkynmaw peit. Namar balei i ong ba ki briew ki la lah ban ud, ban kynud, ban ïam ha ka por ba ïap utu u nongïap. Ka dei ki briew kiba la tymmen, kiba la noh ka rta, ta ka daw la pynwandur ïa kane ka maryngot. Jingtem ka maryngot ka dei ha ka dur jong ki riew tymmen kiba la kdor budlum, kiba la kdor syngkai. Dei tang kita ki briew kiba la ih bha ka jingmut jingpyrkhat ban phawer shaphang ka jinglong jingim jong uto u nongïap. Te ïathuh ïa ngi la katno snem phi la shna ïa kane. Jingshna ka jong nga ïa kane ka maryngot. Ynda nga la dap san ngut khon la don hi mynta 20 snem ba nga la pyrshang ban shna. Te ban shna ruh ym dei ruh kaba nang ma nga. Nga wad ïa ka tynrai ïa ki riew hyndai kaba la don lypa. Te la kaba eh ïa nga ban ïoh ïa kata sa tang kawei nga lap ha kawei na ka longïing kaba dang don ïa kata ka tiar. Te ynda nga la ïoh nga shim ïa kata ka dur ka jong ka nga sa shna hi namar kata te ka la rim noh bad ka la lam jot kein. Te nga shna da wa thymmai te nga la sdang mynta la dap hi 20 snem baroh. 20 snem. Te phi sei itei iwei i jyntang siej barit ito, to ba phi ong ba phi put sha khlaw, phi lah ban ïathuh kyrteng ïa ngi ei to kyrteng. Oh, kane ka tang muri siej ngi ong, tang muri siej. Oh, tang muri siej. Tang muri siej. Hooid. Iba leit ha khlaw, ynda lap itu i siej iba rit. Hooid. Itu iba la kdor muyang. Hooid. Te i khut ïa kine, i oh ïa kine i thliew. Bad sa put kein. Te kane ka dei tang jinghikai lada ngiah ban put te bret. Oh, tang kata. Tang kata hi. Te ka sur te ka la neh hi hapoh ka dohnud. Bad ka jinghikai. Te phi lah ban pynsngew ïa ngi khyndiat. Lah hi. Ta, ta. Mynta phi ïathuh ïa ngi ong ba kane ka dei ka tang muri siej. Te ha phi bunsien phi put ïa ka ruh sha khlaw. Te ka long kaei ka jingmut long haba phi put sha khlaw phi long phi pah ïa ka mrad ka mreng ba kan wan ne phi pyrta briew ne. Ne kaei ka jingmut ha lyndet kane. Ka jingput ha khlaw ka long ka dei pynbyrngia ïa lade bad ka buh ruh ïa kata ka jingmut ba kumno ban nang ïa ka sur ka jong ka, ïa ka sur ka jong ka ki. Lada tang shu kyndut da ka ktien khlem ka sur te ka mut um lah, te donkam ban ïoh ïa ka sur na u siej na u dieng lah ban ong kata rukom ki ban pan wan dur katba ka mei mariang. Ka jingpan ïahap ba kata ka sur. Kam ka dei kane ka tang muri kaba mut mih tang ha ki kam ki program kiba kyrpang. Hooid. Jong ka raid lane jong ka kynja kur kynja jait mo, kum kita phi sa pyndonkam ïa kane. Te ïa kato pat phi long ban put ïa. Long. Long. Ïa kato ki khot ka tang muri. Tang muri. Lada phi put da kane te da ka mut la jop ka sur jong ka bom ka ksing mut ïoh sngew shuh tang muri. Te da kane pat lah kane ban ïa kine da phi peit. Phi i ba ka dei kaba rit. Ka bynta ka jong ka shuwa ba ngan put kwah ban batai ïa kane put. Hooid, hooid. Pra lut ïa ka pum mo. To. Shna shuwa ïa kane ka ktang ka jong ka. Kaba don 6 inchi. 6 inchi. 6 inchi kane. Da sam ïa ki thliew ka jong ka hynñiew tylli ki thliew. Ka mut hynñiew kur hynñiew kpoh. Te ynda la dep ïa kane ka mynta kaba ar pat ki khot ka hon ka jong ka ngi khot ka khih. Ong ïa kane. Ka khih. Ka khih. To. Kane ka dei ka hon kaba pynpan sawa shuh shuh halor jong ka sawa jong kane ka ktang. Te ka bynta kaba lai pat kane ban ïada ïa kane ka shyntur. Khnang ba lait kaba talot. Hooid. Te tu bynta kaba lai. Te ki khot kaei kato? Kane ki khot ka salang. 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 Ha, ha, ha. To, to. To. Te une uwei pat u dei u kdor. Une la khut ïa u siej u barit. Te ha une u kdor don lai tylli ki bynta. Hooid. Te ka bynta kaba ar dei i sner syiar iba thep hangne. Ha, ha, ha. Bynta iba lai ne jyntang kba. Kum ha kano ka bynta ba ki pyndonkam ïa kane ka mieng? To, pyndonkam ïa kane ka mieng ka dei kawei na ka jingïakren jong samla bad ka samla. Oh. Ka jingïakylli. Namar ba ha shuwa ba kin ïakynduh samla lah ban ong noh ha kata ka rukom ban shu ïaphut kynbat. Te haba ïalehrain te ka mut ki da ïakren da ki sur jingrwai da kane ka jingtem ki da kylli, ki da ïakylli te. Je ko la, je ko la, kaba mar mon nga ba. Je ko ta, je ko ta, to ïathuh ha nga. Ka buh ïa kata ka jingkylli ke. Mut u buh u shynrang ïa kata jingkylli. Oh, kylli ka kynthei. Kylli ka kynthei ka put da kane ka mieng. Oh. Te u ruh u jubab da ka jingtem. U jubab kumno pat? Te u pat, ha. U jubab shuwa da kane ka jingtem ke. Bah Maring sngewbha pynkren ba kham shai khyndiat kato ka kynthei ka kylli kumno kumto sa ai jubab shynrang. Te ka kren ka kynthei kumne ke ka kylli. Ha. Ka kylli ynda ka la ïohsngew ba u wan na ne na bar te. Ka put da ka mieng ne na ïa ka thiah ke. Ha. Ka put da ka mieng je ko ta, je ko ta ka ong. Ka mut ei ko ta, u ei uta, u ei uta ba wan. Ka buh ka teng jingkylli. Te u pat u jubab ke. U shim u. Ka mut u wan mynmiet. U wan mynmiet ke kata ka rukom. Sha ïing jong ka. Ha, ha. Oh, te ka ka la ïohsngew. Ka ka la ïohsngew. Ong, u ïew ta, u ïew ta. U ïew ta, u ïew ta. Hooid, hooid. Te dei ma nga, hangta sa da dei ma nga, te mut ei u kyrteng. Te uta la ïathuh, te ta ki, ïa la ïa pur ïa kata ka jingïeit ïa la ïathuh. Te ka mut hangta ki. Ka poi ka jingïalup samla. Ha, ha. Ka dang don kum kata ka jingïalup samla ha sha kane ka thaiñ ha kata ka rukom barim bajah ne ka la duh noh? Kata ka la duh noh. Oh. Ka la duh noh. Ka rukom u jingïeit mynta. Kaei ka jingkylla kaba la wan. Tang ha ka jingtip u jong nga mynta ka la wan ha ki haduh ar tylli ka jingkylla. Kaba nyngkong, ka rukom u jong ngi ban buh ïa kane ka jingkylli, ïa kane ka rukom put mieng. Hooid. Ngi khut da uwei u dieng ha jaka thiah jong ka samla ngi leit tang rah da uta u dieng ka kyndit ka shim da kane ka muiñ ka put. Ta kumba la batai mynta kata ka dei ka bynta kaba nyngkong. Te kaba ar pat ka jingduh jong kata ka tynrai la wan kane ka jingïanang ban thoh kot. Ngi shu ïathoh ïa ka shithi. La lait ban leit ïakynduh. Te mynta kaba lai pat ka la wan kane mobile phone. La lait ban leit ïakynduh bad ka. Ka mut ka shithi ruh ka la duh. Shithi ruh la duh. Ha kano ka rukom pat de kata ka jingïadei ka jong ki, ka jingïalup ka jong ki, ki pyntip ïa ka ha kano ka rukom ki pyntip ïa ka haduh ka kyrdan jong ki kmie ki kpa bad ki kñi ki kpa shuwa ba kin poi sha ka longïing longsem. Sngewbha ïathuh namar ba phi ih tang shiteng. Hooid. Ïa kato kaba nyngkong kai. Kato kaba nyngkong, ynda ki la ïakren, ka la ïadei kata ka mon ka jong ki la ban ong noh ka ruh ka mon, nga ruh ka mon. Ka la ïadei ha kata, te ka mut kato ka khun ka la ïathuh noh kein ïa ki kmie ki kpa. Te ynda ka la ïathuh, te ka mut hangta kein da ki ruh ki ïahap jingmut, te ka mut ki la pyntip sha ki kñi, ki long kñi, ki long kpa. Ki hap ban buh ïa kata ka jingïakren, ba ki ong ïakren kha kren kurim. Ban lait ka shong sang ka shong ma. Ha, lait ka shong sang ka shong ma. Ka ñiang ka ser, ka ñiang ka ser, ka ñiang kaba kham pher. La khan domui khang rung khang rong, sarphang khei khei chong. Ka ñiang ka ser, ka ñiang ka ser, ka ñiang kaba kham pher. Mih pa ka dur bali ba chai, kata se ka dur thymmai. Te long baroh khoit kine ki tiar phi shna hi. Phi shna hi. Phi shna hi. To, te ngi i hangne ïa kane ka bom. Mo, kaba heh kat kane. Te ka shim por katno sngi ïa phi ba phin shna ïa kane ka bom? Ban shna ïa kane ka bom te la kumno kumno tang ban tih ïa kane ka thliew jong ka shapoh namar ba tang shin shin shi ngi buh ïa ka jingrben hangne. Te ka bat hi 10 sngi te. 10 sngi. Ka mut phi leh beit ïa kane da u narpuh. Ha, da u narpuh. Ki don kitu ki pyntali bad kitu ki narpuh kiba long bynnoh kumtu. Tut ita. Ka mut phi hap leh beit da ka bor met. Da ka bor met. Te ka mut kiti ki kor kiba jong kane ka juk mynta, kiba ïoh grant na ki block, na kine kitai phim ïoh ei ruh em? Ym ïoh re, ym ïoh re. Lada ïoh te kitu lei de mynta la pynsting ha jaka ban 10 sngi ruh tang 5 sngi la dep. La dep. Katno tyngka ei kan dei ka dor jong kane ka bom? Nga haba nga khut ïa kane ka bom nga kheiñ ïa ka bai sngi kaba nga trei hangne katno ka la lut. Te lada ka lut 10 sngi, te nga pynshong hi bad ter bad tar bad bai sngi kumtu la kumno kumno. Ka la poi hi ha ki juk mynta te 1000 shi sngi bad ter bad tar. Te kumta hi nga buh te ka poi hi ïa 10,000 lada poi. 10,000 kawei. Te ka dieng pat, ka dieng aïu kane phi pyndonkam? Ka dieng kane kaba ngi shait shna kaba la ïalam naduh hyndai dei tang ka dieng ping hi kaba. Dieng ping. Ha, dieng ping kaban ym pait. Hato dang lah ban ïoh ïa kine ki jait dieng ba heh kumne sha ka thaiñ jong phi? Lada don ba order. Dang ïoh hi, dang ïoh hi. Mynta lei la ïa sumar ha la jong ki kper ki kper te. Na ka khlaw ha, ka khlaw kaba lait te kam don shuh. Dei ha ka khlaw jong ka kper jong uno uno briew. Lah ban ïoh. Ong shuwa man shuwa jong phi ban hikai ïa phi kumno ban shna ïa kine. Sngewbha ïathuh lane. Nga la ïoh hi ka jinghikai na ki riew hyndai jong ki longkmie longkpa bad nga la ïohi ruh da la jong ki khmat ki pyndonkam ïa kine. Hapoh ka raid lane hapoh ka kur lane hapoh ka ïing. Te nga ïohi. Te dei namar kata nga nang. Te ynda nga la ïaid nga la ïaid. Shuwa ba ngan burom na ka bynta ki jingtem jong kiwei nga hap shuwa ban pynim la ki jong. Ban pynneh pynsah. Kata dei ba kongsan. Te haba nga pynneh pynsah khlem ki tiar ym nang. Te dei namar kata ki nga ïaleh shitom ban wanrah lut lane ban lum lut. Baroh kat kaba nga ïohsngew lane ïohi naduh hyndai ki pyndonkam. Ha ka sajer ka sathoh, ha ka put ka tem, ha ka ïap ka im, ha ka sngewbha ka sngewmit. Ki jingtem ki jong ngi kiba bun. Ki jingtem ki put te ta ki nga te nga buh ïa kata ka jinghikai lane nga buh ïa kata ka jingkynmaw. Ngan pynim shuwa ïa lade sa burom na bynta kiwei ruh. Kata ka dei kaba sngewtynnat eh Bah Rani. Phi ka long ka jingmut hi jong phi hangne ka long ba kam da dei eh kata kaba phin shna ïa kine ki tiar ki tar na ka bynta ban pynïaid ïew. Hooid. Kaba kongsan ka long ba phin pynneh pynsah ïa ka dustur riti jong u barim bajah. Hooid. Jong ka dei ti ka la riti jong barim bajah. Hooid. Ta ka daw phi pynneh kat kine ki tiar tem. Hooid. Te ka kham ñiar shisha kat kane ka jingñiar jong ka Them Ri Bhoi. Don sa tang khyndiat ngut eh na phi ki kaitor, nata ki nongshna tiar ki khot ïa ka ktien Khasi ki barikor. Tang khyndiat ngut eh kumba phi kiba dang pynneh pynsah ïa kane ka rukom im, ka rukom shna ïa kine ki tiar ki tar khnang ba ki pateng kin sah. Te ka mut hato kat kine ki tiar ki tar ba phi shna don kiba wan order ïa phi pat de ban pynim ïa phi malum mala? Ki don hi kiba order, kiba phah. Namar kum kine ki marngot baroh kumba nga la ïathuh te ki kwah hi ban buh ha ïing ha office te ka mut. La don hi la ki spah tylli tang kane kawei ka jait ruh ki la phah shna ïa nga ki order. Oh, kumta. Te kawei ka marngot kan shong dor katno ïa i trai? Ïa kane ka marngot nga kheiñ nga dep ïa ka ar sngi te kumta hi 2000 nga shu buh ïa ka bynta bynta. Te mynne nalor ba ngi la peit ïa kine ki tiar tem ki tiar kiba phi shna hangne ka don sa kawei kato hajan jong phi sngewbha pynïeng lem ïa ka. Kaei kato? Kane de kam dei de ka dustur ka jong ngi mo. Kane ka dei jong ki Khasi lah ban ong se ka dustur kaba tem ka tem. Duitara kaba don ruh ha ka ktien ka jong U Blei. Ka mut ka duitara. Ka duitara kane. Tang ka design ka jong ka ka pher. Te nga la shim, nga la ïohi bad nga la ïohsngew ïa ka sur ka jong ka, te nga ruh nga bud lang noh ban shna kein namar ba dei ka jingtem Khasi, phra Khasi. Te ïa pynneh lang kein. Te ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi shna ïa kato ka duitara? Phi sop da kaei? To ïa kane ka duitara la shna ïa ka da u duh hi ne u diengpheng hi nga shna. Te ha ka jingshisha nga ïohi ba kane ka snieh i snieh ai da tu snieh tyrpot namar mynta la jynjar ban ïoh te nga sop ïa ka da ka snieh masi. Te ban teh ïa kine ki ksai teh da ki ksai muka. Te la ai ïa une u jingbat ïa ka saw tylli ka mut saw sur. Kine ki ksai muka mo to? Ksai muka. Te une pat u dei u jingtem i khot Tymbrong. Tymbrong us. Khot ïa ka ka tulwak. Ka tulwak. Ka tulwak. Sngewbha ïathuh lem ïa ngi kumno phi pyndonkam ïa kato, sngewbha pyni lem sha ngi. Ka jingpyndonkam ïa kane ki lah ban put sngewbha ha ïing bad ki lah ban pyndonkam ban put ha por ap lyngkha. Ki shna kata ka rynsan ha ki lyngkha kiba heh ki lum kiba lai saw lum ki shna ïa kata ka rynsan. Te ki leh ap mrad. Te ka pan byrngia ïa lade ïoh kynthei shynrang. Da thait ka trei. Ïa la don ki jingput jingtem kumite ïing rynsan kynthei. Te ka mut la don lypa kine ki jingput pynbyrngia. To, sngewbha pynput. To, ka sur ka jong ka. Nang re shibun te tang ka sur tang ban ïoh nuksa. To, nalor kine ki tiar baroh khoit kiba ngi la ïohi hangne phi la sei ha khmat. Te ngi ïohi sa ïa ine iwei. Batai lem ïa ngi kaei ka jingmut ine. To, phi khot ïa ine kyrteng? Ine i dei jinglehkai ba jah ki ri hyndai kata ka stad ka jong ki. Ngi ruh ngi da lyngngoh hi haba ngi ïohi por ba ngi nang khynnah. Por ba ngi pat ïa nang. Te por ba ki ïa kynduh kumtu ïap briew lane don jingkhawai te ki ïa pyni ha la ki jong ki sap. Te haba ki ïa pyni ha la ki jong ki sap te ki mut don uba nang ban shna kum kine, don ruh uba nang ban shna shibun ki jingshna ki tiar namar hyndai ngam don ruh ki jinglehkai kum kine kot khalai lane kine ba wan mynta hi mobile kine ki ludu ki ayu. Ki ïa sei beit ki jinglehkai tang da ki sap ki phong ki jong ki kaba U Blei u la ai. Te ki shna ïa kane te Ngi khot ïa ka kane ka dei ka, ha ka ktien jong ngi te kaba ïathuh pyrla ong ki se. Thuh pyrla. Thuh pyrla. Te mynta pat ka dei ka balan. Ka jingkhia jong une bad une ki kwah ban pynkylla ïa une kumtu, ki kwah ban pynkylla ki ïa une. Te la ong ïa ka kumne te ka mut ka khlui na khlieh ka ban sha trai. Uta u nongshemphang. U la ong ïa kane ka thliew, u la ong kynriang. Te kane ka thliew jong ka, na theng em lusik, u la khylli na u kwah ban long kumtu. Ka ban sha trai, te ka neh ki. Ka neh hangto mo, ka dei ka center jong ka. Ka neh. Lada leh tu long kum ba bat mo ka neh ki. Bat mo ka neh. Kata ka dei ka jingkai. Te namar ba kham phylla kata ka jinglehkai ngi tu hyndai te nga ruh ba kwah ban pynneh lane ban pyni ïa kiwei ruh, ym dei ba ngan tep noh ïa ka de. Nga pyni ki. Nga phi khot kyrteng kaei kane? Ka jingïathuh pyrla. Ka jingïathuh pyrla. Ka jingkhia, ka jingïathuh. Phi ha kane ka jingstad science mynta. Te kum ïa une ki khot u instrument ba dei ïa ka wind, ka mut ïa ka lyer. Ki thew ïa ka jingbeh jong ka lyer, la ka beh sha mihngi ne sha sepngi ki leh kum une u instrument. Te ka mut ka jingstad jong u Khasi jong ngi naduh hyndai la don kane jingthew pyrla. Ha kane ka rukom kaba mut ba phi la tip shano ka lyer ka beh. Dei. Ani khublei shibun eh. Ni ka dei ba phylla. Ba phylla. Kaba la dang ñiar shisha kiba pyndonkam ïa kane. Ñiar. Te nga shait tip ba phi rwai ruh ïa kato ka jingrwai Ñiang Taser. Ñiang Taser kato ka jingrwai ki sasor ki khot ïa ka khñiang World Cup. Kaba mih shisien saw snem. Tang tang ha ka por World Cup ka mih. Te phi don da ka jingrwai phi da thaw ïa kato ka mut ban pynneh pynsah ïa kato ka khñiang dei. Te to rwai lem ïa ngi ïa kato sngewbha. Ka Ñiang Taser, ka Ñiang Taser, ka khñiang kaba kham pher. La khanduh mui khang rung khang rong, sarphang khei khei shong. Ka Ñiang Taser, ka Ñiang Taser, ka khñiang kaba kham pher. Mui pa ka dur bali ba chai, ka taser ka dur thymmai. Mui pa ka dur bali ba chai, ka taser ka dur thymmai. Khamtam kine ki khynnah samla jong ngi kane ka juk kaba thymmai. Te ha ki ka la dei ka, ki la dei ki jingshem kiba phylla bha kine ki tiar. Te nangta, phi lah ban ai ïa ngi kato ka jingrwai Kyrut Kba lum te phi. Phi leh kumno ïa kato, phi tem kumno? Lah hi. To batai ïa ngi khyndiat, da ba rwai artat khyndiat mo. La dei re ba jrong. Batai ïa ka jingmut jong ka, to ka rwai Kyrut Kba. Ka dei ka ksing, dei dei kaba ki tem tang ha ka por leh niam, wat ha ka por trei ruh ki tem. Tem. Kata ka por trei dei ka kyrut lyngkha. Te ki rah da ki ksing. Tem. Ha ka don ki briew da 20 ngut, 30 ngut, ki ïa trei ryngkat bad kane ka sur rwai ki tem, rwai kyrut lyngkha. Ong ka ktien te marle marle ka ktien te ka nang ka wet. Kata ka dei ka rwai krut kba. Rwai, jingrwai. Jong kato ka jingrwai bad ka sur. Katba hap ka ksing u Mohkhiew u hap kumta. Oh, kumta. Te ka mut ha ka jaka ban dep tang khyndiat kane ka jaka ka mut ba ki lah ban dep ïa u lum baroh uwei. Hooid. Da dei ha lum kumta. Ka mut ka rep shirti. Oh. Te hapoh pynthor pat ki ai tang shi Mohkhiew. Tang shi Mohkhiew. Hapoh kti te ym lah re lai Mohkhiew. Hooid, hooid. Te ka kynnoh ka jingkat te dei ban ai lai Mohkhiew. Oh. Sing da ka jingruh. Ka mut tang ha lum ba ïoh lai Mohkhiew. Oh, tang ha lum lai Mohkhiew. Ha kti te dei shi shi Mohkhiew beit mo. Mohkhiew. Ta, te mynta pat ngin poi sha kato ka bynta kaba shaphang kane ka Marang Ot. Te kato kaba ngi la ïakren mynne ka Marang Ot hi ka ïeng na ka bynta kano kano ka jingjia kaba sngewsih ha ka imlang ka sahlang, ka kur ka jait, ha ka shnong ka thaw. Te ka ïeng hangne ka Marang Ot dei na ka bynta ka sur ïam briew. Te phi lah sngewbha ban pyni lem ïa ngi ïa kane ka bynta kaba ngi ïa angnud eh ban tip. Te sngewbha pyni lem ïa ngi ban rwai ïa ngi kum ha kano ka rukom phi rwai ka jingrwai bad nangta kumno phi leh haba ka jia kum kata ka jingïap ha ka shnong ka thaw. Ha kane ka raid te i Bah Rani in pyni hangne, ngi don ruh i Bah Mun Makri ban pyni ïa ngi kumno ka rukom ïam jong ki longshuwa manshuwa haba ka jia ka ïap ka sah ha ka shnong ka thaw, ha ka kur ka jait. Te Bah Rani sngewbha pyni ïa ngi. O pa nga, o pa nga, e, o pa nga, o pa nga, o pa nga, e pa. Nang manin te pa wan la nga ha jingte nang kham ba me du pa nga, o pa nga, o pa. O pa. O pa la chu i te kum ni dole poi je kot u ka. O pa nga, o pa nga, o pa. To kot no se pa wan ja ki ren no ha ka khun khat du me ka khun si nai me pa. Ado pa nga o pa ba i i o pa ba thon i ba so mal ba pen ka bam ha ka di i pa na du ba la khat ba me te pa ha no ko yo nga ka bam ka di ko pa. Oma. O ka bei, o ka bei, o ka bei, o ka bei nga, ka bei nga, ka bei. To kon nga se bei, to kon nga se bei, o bei. So men ha nga i o bei bei, ki men ki para nga ba cha che chong ki bei nga, o bei nga, o ka bei nga, o bei, o bei. O ka bei nga, ka bei ba lut nga, ka bei ba sumar ba sukher ha nga men pa o bei. O bei. Aja chem phi ma bei ba tu pa o bei. O bei ya tu nga bei ka kon ka du ki bei du o bei. O bei. Te mynta ngi la ïoh wan hangne, kaba kongsan eh ka jingwan jong ngi hangne ka long ba ngi la ïoh sngew shaphang kata ka khana jong ka Marang Ot Sur Ïam Briew. Te ngi pyrshang ban wad ïa ki thliew ïa ki sar ïa ki shnong ki thaw kylleng kylleng ban ïoh ban tip markhmat ki briew kiba dei ïa kane ka bynta dei hangne ha Pahamber lyngba jong i Bah Maring bad i Bah Mun Makri. Te ngi ïoh sngew ïa kane ka jingshisha ba ki tymmen hyndai ki dang don kane ka jingtem bad haba don kiba ïap ki leit na ka bynta ban rwai ban sngewlem bad ban kynud ïa ka jingim ka jinglong jingman jong uto u nongleit u nongïap. La ka dei te mynta ngi ïohsngew ba i rwai shaphang ka jingïap jong u kpa, ka jingïap jong ka kmie ruh. Te kumno ka jingduh kaba khraw ïa ka longïing longsem. Te paralok kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi, ka jingwanrah jong ngi ïa kane ka Marngot Sur Ïam Briew kam mut satia ban pynmong ïa ka jingsngew jongno re jongno. Hynrei dei tang ka daw kaba ngin pyni sha ka pyrthei ba ha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ha ka them Ri Bhoi ngi dang pynneh pynsah ïa kane ka dustur ka riti jong u barim bajah ban leit sngewlem, ban rwai sngewlem myllung ha ka ïing jong kito kiba shem ïa ka jinglanot ha ka ïap ka pang ka shitom, bad khamtam ba duh noh ïa ka kmie u kpa kiba ha ïing ha sem jong ki lyngba jong kane. Kam mut satia ban don kano kano ka jingpynmong ïa ka jingsngew jong kiwei. Hynrei tang ka dur kaba ngi pyrshang na ka team ka jong ngi u Mawphor na ka bynta ban pynsngew ïa kane ka sap ka dustur ka riti jong u barim bajah lyngba jong i Bah Rani Maring nangta bad i Bah Mun Makri. Hangne ngi don ban ai sha phi ïa kane ka bynta. Ka shong ha phi ki longdien bad nangta ki young scholars kiban wad ban bniah, ban tip bniah, ban research, kiba dang pule ban tip shuh shuh ïa ka jingmaïan kaba don ha lyndet jong kane ka Marngot Sur Ïam Briew. Khublei shibun eh ïa phi Bah ha ka jingïadei bad kane ka bynta. Te khatduh shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka program, te ngi ïohi ba phi dei u briew ba dang pynneh pynsah ïa kane ka dustur riti jong barim bajah. Bad ngi tip ruh ba phi dei uwei u tymmen basan jong ka Balang Presbyterian hangne ha Hambir. Te naduh mynno ba la jied tymmen basan ïa phi, sngewbha ïathuh. Ka jingjied tymmen basan jong nga mynta la dap 25 snem. La dap 25 snem. Phi tei ba nga la thoh. Oh, mynta snem hi nga dang dap. Nga la dap mynta tip, 89 imat. Ni kumno kumtu. To. La ordain ïa nga kum tymmen basan. Ordain kum tymmen basan. To. Te ha ka Presbytery aïu ka hap kane? Ha ka Presbytery Mihngi. Mynshuwa ngi dang ïa long lang baroh kawei, mynta ngi la ïa khlad noh. To. Lai tylli ha to snem ba ordain Mihngi la ïa phiah na ha ki lai tylli ki Presbytery. To. Hato kine ki jingleh ki jong phi ban pynim ïa ki dustur ki riti ki culture jong barim bajah, ka don ne em ka jingïatyngkhuh bad ki riti pynïaid balang jong ka Balang Presbyterian ha ri India? Bad kane ki dustur ki riti kiba phi pynneh ïa ka culture barim bajah, ka don ne em ka jingïatyngkhuh? Ne ka kham pynbha shuh shuh man kata ka long briew man briew? Sngewbha ïathuh lem ïa ngi. To ha ka jingshemphang ka jong nga lane ka jingtip ne jinglap ka jong nga ba nga kum tymmen basan nga pyndonkam ïa kane. Nga sngew ba kine ki tiar kam dei jong kano kano ka niam lane jong kano kano ka jaitbynriew. Nga sngew ba kane ka tiar kaba nga pyndonkam kum briew ba la shah thaw ha U Blei. Sien ba U Blei u la thaw ïa u briew u la ai ïa ki sap ki talent. Te ngam ong ka tiar jong kano kano ka niam lane kano kano ka tynrai, nga ong ka tiar jong nga u briew, jong ka jaitbynriew kaba u la ai ka sap ka talent. Te nga sngew ba kam long kaba sang ïa nga ban pyndonkam lane pynneh pynsah. Tang ba ka dei ka riti jong ka jaitbynriew ka jong nga, te ka mut kita ki tiar, te nga kheiñ ïa ka kine ki tiar ki dei jong nga suda. Nga kheiñ ba U Blei u la kyrkhu. Sa tang ha uto u briew ba U Blei um shym la ai ka sap, te u la ong ïa ka kam dei ka jong nga, hynrei nga nga ong ngam shah ba U Blei ruh un kam, u ksuid ruh un kam, ngan ym shah. Ka niam ruh ngan ym shah. Te dei namar kata nga kam ine i tiar baroh. Shaei ngan ïalam ka shong ha nga. Ka mut ka nang pynriewspah shuh shuh ïa ka jingshakri. Ka nang pynriewspah shuh shuh ïa ka jaitbynriew, ïa ka balang kaba phi don. Ka mut kam don ei ei. Te khatduh eh ka jingkylli Bah Rani. Sngewbha ïathuh ïa ngi khyndiat lyngkot katba lah mo. Ngi ïohsngew ïa ka khana shaphang ki dang don ki briew, lehse mynta ym don shuh, ka mynshuwa ka don ki briew kiba kylla khla. Phi lah ban ïathuh khana khyndiat kumno kata ka lah ban long da u briew un kylla khla bad kumno u duh noh ha kane ka juk. To ha ka khana ka jong ngi kaba don ka jingïohsngew ba ngi don, ka don hi kata ka jingkhana pateng shaphang kata ka ramja ngi kylla khla, tang ba ngi te da u briew te ban da kylla te ngim lah re. Ka mut aïu kata ka ramja? Ka ramja ka dei kata ka jingkylla khla te ka jingtip noh u khla bad ma nga u briew kein. Ka don ka jingïasngewthuh jingmut ka jong ki. Ka mut ramja ka dei ka jingkylla dur. Ka jingkylla dur. Oh, hapdeng u briew bad u mrad. Oh. Oh, to, to. Hapdeng u briew bad u mrad ki la don ka jingïasngewthuh jingmut ki lane ka jingtip kein. La don ka jingtip. Kaei kaba jia shatei ruh, kaba jia ïa u briew, utei u mrad ruh u tip. Oh. Te kaei kaba jia u mrad u briew ruh u tip. Tang kine ar ki ïa tip kein. Ar ha uwei ki ïa long. Te Kumno ha kane ka raid dang don kum kita? Mynshuwa ki dang don, baroh ki kur ki dang don, kita kiba bat ïa kata ka riti dustur kiba dang kñia, kiba dang pyndep ïa ka niam ka rukom, kiba dang long ruh ki briew kiba kyntang, hangta ki lah ban phohsniew, ki lah ban ïohi, ki lah ban tip ïa kata. Ki kylla khla. Ki kylla khla ki tip. Lada phi don mynta phi leit poi ha Shillong, da buh jingkylli ha katu ka sngi ngan poi ngan leit shaei, buh un sa batai beit thik. Thik. Thik, un batai, u tip beit. U tip beit. Ba phi leit shata, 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 shata u tip. Tharai mynta ine i Bah Mun i leit sha khlaw ha katu ka sngi nga ïohi me don hangta, un ong ma mni un sa lyngngoh ïa nga ym ïohi. Mynta kata ka dei ka jingtip kaba rem ja kaba u khlaw la ïohi te une u briew ruh don ka jingtip. Kaei ka jingmut uta u khla ïa kata ka kur ka jait? Kaei ka jingmut jong u? Ko u khlaw ba phong ha uwei na u longkñi lane kawei na ka longkmie, kaba long ma kiba bat ïa katu ka riti ka dustur kiban pyndep ïa ka niam kñia ka niam ka rukom jong ka kur jong ka raid. Kita. Kumno u ai jingïada ïa ka kur? U ai jingïada. U ai jingïada ki. U mrad hi um dei u nongshun, u dei u shakri na bynta u briew bad uba ai jingtip ruh. Na ka bynta kano kano ka jingeh, ka jingïalong sha dei sha lyndet ki namar kita ka jinglong rem ja dei ruh ba kan phong ïa baroh ki briew. Tang ïa uta u briew ba ka mut ban phong, uba la dei hok ban kñia ban khrim ban long uba la jied. Ban long ba khuid na kiba khuid. Dei ban long ba khuid na kiba khuid shuwa ban leit ïeng ha kata ka diwan. U hap ban da pynkhuid shuwa. Ban da phalar kum ong ka ktien jong ngi shane. U sa lah ban shim ïa ki syiar ki sniang, u sa lah ban nguh ban jam ïa uta u Blei nongbuh nongthaw. Te kum hangta kein ka la wan kop, la wan phong noh kata ka Blei rem ja. Khyndiat Bah Rani. Nga ruh nga dang ïoh ban mad khyndiat ka khana shaphang u khla. Ha ki snem kumba 30 snem ei mynshuwa, i kthaw jong nga i dei uwei na ki jait syiem jong katai ka hima Maharam Syiemship shatai thaiñ Mawkyrwat, ba i kyrteng nga kynmaw burom ïa i, i dei Grand Hill Syiemlieh. Te don kawei ka sien kaba i leit sha ri Lyngngam, sha kita ki thaiñ Lyngngam. Te i la dei ban leit phai, i ong ban sah miet ruh ym long shuh. Te ban leit phai hi kata ka miet namar ki don ki kam ba kyrkieh sha shnong. Te i la ong ïa uta u rangbah, uta uba don khla. Te i ong da nga la tieng kata ban leit phai, ïa i leit ong ïa nga. Te uta u rangbah u ong, balei mynda tieng ïa kata? Ym lei lei ke, ngan sa leit synran ma nga. Te itai kthaw ruh i mih nangta na shnong la kem dum kumto, kem ïong rein. Te i ïaid nangta ka jngai kata ka jaka, hap cross ïa ka wah ban poi kumta ter ter. I ong nga khlem sheptieng ïa i ruh, em, nga shu ïohsngew beit ka sur, ka jingsawa na khlaw, na khlaw, na rud lynti, sur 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 kumto ba ïaid. Te hangta nga sngewthuh ïa ka jinglong jong jingong to u tymmen ba ngan sa leit synran ma nga. Te haba khadduh poi i jaka ba kham khuid na ka khlaw khyndiat, ïa u khla. Ba leit synran tang ba u khlem pynmynsaw ei ei. Tad haduh ynda la poi ha rud nong. Te nangta u leit phai na uta u khla, te ma i ruh i poi suk poi saiñ sha ïing. Te kawei ka jingjia pat de kaba sngewsih katkum ka jingïathuh jong i ka long, ha kawei ka sngi katba uta u khla u dang leit sha ki jaka lum, jaka ba don mrad. Te ki briew ki ïohsiat kane ïa uta u khla. Kaei kaba jia ka long kaba kata ka re ka pat. Ynda la siat ïa uta u khla, u khla u ïap. Hadien tang katto katne, tang shiteng sngi ei, itai kthaw jong nga i la ïathuh ba la ïoh jingtip u la ïap uta u tymmen ha jingthiah. Ka ktah kumta mo. Ka ktah. Ka mut lada ïoh siat ïa u mrad, uta u trai u la ïap. U ïap, u ïap. Ka jia shane ruh kumta. Ka jia kumta. Oh, ka jia. Kumta mo. Hooid. Te kata ka la duh, kata ka jinglong ka kur ka jait mynta. Mynta ka la duh, kata ka ram ja. Ka la duh. Ka la duh mo. Tang ba. Balei ka duh? Balei ka duh? To, ka jingduh ka jong ka bym don shuh kita kiba ïa nguh ïa dem ïa kñia ïa khrim. Te dei hangta kein ka duh namar katu kita ki ryngkew ki basa ki lei lum ki lei wah ka lyngkur ka lyngkur ki ïa trei lang bad ka mariang ki ïa trei lang bad kata ka mon ka jong ki te. U briew um kwah shuh ban mane ïa u te ka dei hangta kein. Ja la ka ja. Ja la ka ja. Te mut kata ka kur ka jait kaba leh puja puken ïa u ruh kam lah shuh ban leh ka niam ka rukom. Ka dei hangta ka duh mo. Dei hangta ka duh. Te to. Khublei shibun eh, ngi sngewkmen shibun eh hangne ha ka shnong Pahambir Them mo. Ba ngin ïoh ban ïakynduh ïa une u kwaitor, u barikor uba pawnam jong ka them Ri Bhoi, i Bah Rani Maring, ba u dei ruh u tymmen basan jong ka Balang Presbyterian hangne. Ngi sngew sarong ba kum kine ki briew ka jingim ka jong ki ka long, ym kim ïoh nong ei ei ruh em da kaba ki shna ïa kine ki tiar tiam tiar pud, hynrei ka nong ka jong ki ka long ban pynriewspah ïa ka riti ka dustur jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kaba la sdang duh jait kine ki tiar. Te ngi kyrmen lyngba jong phi phin dei uwei na ki jaka buh atiar ba pawnam ha ki kynja museum jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi uba im ha kane ka them Ri Bhoi. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi Bah. Khublei shibun kane ka program kaba sngewtynnat. Khublei shibun ïa phi Bah Mun uba pynpaw ïa kata ka sur ïambriew haba tem ïa ka marngot. Dei ma phi u rangbah uba dang lah ban leh ïa kane ka bynta. Te kan long ka nuksa ïa ki longdien ki mandien ki jong ngi ruh nangne shakhmat ba kin pynneh ïa ka dustur ka riti. Khublei shibun ïa phi. Khublei kyrkhu. Te hangne nga don saw tylli ki kot ki jong nga, san tylli nga la thoh ha jingshisha. Te kane ka kot ba kyrteng u Lucifer bad ka Revival. Nga thoh ïa ka hadien ba ka khie jur ka Revival ha ka snem 2006. Te nga thoh ïa ka, kane ngan ai ïa phi. Te ka ban pynbud ïa kato pat de namar ka jingïaleh jong u Soitan ka jur palat. Te kumno ban leh pat hadien ka Revival. Nga thoh sa kane ka thma ba kynja mynsiem. Kane ka thma ba kynja mynsiem. To. Te hadien kato nga pyllait sa kane kawei ka kot ki bymman ha ki jaka bneng. Namar u Soitan te u kri ha ki suiñ bneng. Ha kine ki jaka kaba ngi im, ha ka lyer, ha ka um, ka wah, ki lum ki wah. Te ngi thoh ki bymman ha ki jaka bneng. Kane ka dei kawei. Te hooid. Te sa kawei pat de. Kaba nang shu pyllait dang shen ne dang shi bnai. U kynjri ka jingtim. Kynjri ka jingtim hangne kumno u Soitan u wan ban tim ïa ka kur ka jait ka longïing longsem, phin peit ki briew ki da kylla duk ki kylla rai tong dei tang na ka daw ka wan lynshop ki jingjia ha ka ïing. La ka pang ka shitom ka ïap shi ïap ka ïap tyrut ki kine kita. U kynjri ka jingtim. Nga thoh na mynta kata. Te kine ki saw tylli ki kot nga ai sha phi Bah Tymmen Basan, ka Rani Maring. Te ba phin pyndonkam ïa ka, ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi kum u nongsharai jong ka balang mo. Khublei, khublei shibun. Khublei mo. Khublei. O pa nga, o pa nga, e, o pa nga, o pa nga, o pa nga, e pa. Nang manin te pa wan la nga ha jingte nang kham ba me do pa nga, o pa nga, o pa. O pa. O pa la chu i te kum ni do le poi le kot u ka. O pa nga, o pa nga, o pa. To put no se pa wan ja ki ren no ha ka khun khat du me ka khun si nai me pa. Ado pa nga o pa ba i i o pa ba thon i ba so ka bam ha ka di i pa. Naduh ba la khlad ba me te pa hano ko ïoh nga ka bam ka di ko pa. Oma. O ka bei, o ka bei, o ka bei, o ka bei nga, ka bei nga, ka bei. To kon nga se bei, to kon nga se bei, o bei. Sonen ha nga i no pei bei, ki hynmen ki para nga ba cha che chong ki bei nga, o bei nga, o ka bei nga, o bei, o bei. O ka bei nga, ka bei ba lut nga, ka bei ba sumar ba sukher ha nga men pa o bei. O bei. Aja chem phi ma bei ba u pa o bei. O bei ya chu nga bei ka kon ka du ki bei o bei. O bei.